Tong ini petang biang ini ke jing hikai ke banga dang sa teng bat ngini pet kat tugan ni ye ke jing don kam jong ke jing shai ke bana ke shiti shiki absas ke ni ke jing tho ke ba wap su pol tho pi ke dan ke jing mat ke ba kraw ke ba jiliu ke ba ngi don kam man shai ba ai ke jing tho but le singala ban ong ba pi puli ki shiti bin sung tho ke jing tho mu ke jang u nadu ulanong ba ning ko nadu ulanong ba henryo jong ke shiti shiki no absas pinsayo i kumno balay ba wa supal tho kumtol nang manengkong kumtol nang ba arba barok wa initiative kumno penkot agal nang ba henrio teman tag singi hoy nganam patla ban penkot agal ni Friday tan rei ke ga bang kwa ngan kren man tag singi de ne fi ngala kren chu bang shong kha shoman ka badan buram bat ngapoy hagal nang go besan nag khot ka ba life ar ka ba ong kani ke jing mayan ka lang ka ba kraw haringa kren chapang kuris ba chapang ka bala but haba ukran ni gani shuaba ukran ni gani uang namar gani ubriu un ino ila ukpa ba laga kme ba un ne ba laga tinga de ki baro armut kini lang ka wai kado igani ka ktien ngala jukran bon sin ba ga jing kren janga but hot kidan ki jing cha yeng sam ki bangim la kiar mo kham tam le ro kom jungi ki khasi jantia ong bet no khumta banda haba kadon ka khun khat do ga to yem mo ka haban ri lot yo baro bedon to yem nang ta ap shong bal ki kime ki pa da gade ka khat do ka hab ka do lot ki men baro ki bam pat di yeng breu la da don lani la da ki don ki bam is thu jing mot bat ki tinga ki jong ki ne ki yeng sam ki don jing e kin wan bet chini shi yeng jong kai nama gade makaga bishong ka yin kime yong pa jong ki badai nak taga daw kani ka rukom kalang ndafiya kandu kum kata ka adu kata namar kat kum ka khtin ka jomple u ong namar kani ubri un ino ila kupa ba ila ka kime bat kinne bala ka tinga tiki pro arngot kanya lang ka hoy ka do nga shit prakhat igani ka khtin bagade ka badang kam hadu kata yagani kiten bakidan kam kibrio adin bakilaya tho shongkurim bagide ban tip ba makibro argot kelai lang ko do bat kidan kam bandan laga jongka set up ong na laga jongka long yi long sam laga jongka moga jinkit kli bagin snot ko kum lo ban pniyang laga jongka yeng ban snot ho ik kya ga shan banang jinkit kli laga jongka jing im laga jongki khon ki kli ulok udah macam jangkit klik laga jangkit lock ada orang jangkit klik le zong lock ba bikin snot ko kumno kata ke shong kha chang ban kan dei hagan ugru ko namala lagi snot redin merki kime ki pa hadir merki la don lagi lock lagi ko fini i ke tu ke jing long kam pa isno basi kala ban ni persha ban nur ban non rai nga yo i but what ke jingir khu jong play ro kaduna la lagi breu di snot sa aga ying sem jong ki kime ki pa te hoat ye gitu ki bahapan pet ki bahapan ri ki me ki pa temen timla ban kiang rei ka bang kren kat kum ka nong rim du tin ka jong play ka dai bet o brio bat ka brio den ba ki le kendo le shong le sa ki dan kam hi ban la ka jong ka yeng ka sam ki dan kam i no ki me ki pa ne ki tin ino kamot ban i ban le pet ban kit kli shu ki tin ino kamot ban num dan shu ta ka ban le sa khna le khandung ban depend sa ki me ki pa magidan brio bele yang brio depend sa ki me ki pa la yo lagi lok ki khon ki dang le khandung sa dang up in ga ki me no pa ni to ga de jinglong ka bam internet ka bam idei ka bam bakla ka bam de ade na ka dang keren fi ga ni pa ba fi de vin so tho na tangi ga ni kindia ma ga ni ga de don kam ba vin so tho ba ka long yi long sam kere ga don kam ba ta haga ni jingi kai janga wala ranga kren ni ju hi shi ti yabsas ngan kren chapang kalong ying long sam
kabadan hau Chris. No. Ngan keren sepangalong yung longsam kabahau Chris. Pi indaw ladap keren ia ke Shanghai Shangman. Pi ukuran pat ia ke yeng. Agalanang ko bandri. Indaw keren ia ke yeng. Wan ra kam ne wang. Pi ki kon. Tu kongo ia lagi kime ki kapa hau trai. Namar kani kalong kabadaiken. Tu buram ia lau kupa bat ia lagi kime. Kabalong ke hukum kabaningkong kabadan jingkulat. Bamenyo man baha, bamenyo Islam magapatay. Piru ikpa tu wat penbitar lagi khon. Haray tu psa pja yaki agajing ikai bergajing senang tuai. Fi ikani kakten kaba ngan sepuluh pat igad khat urusan. Ngan peni fi igad pa. Ba kalong yung longsam kabada nau Jesus kabamut bakalong yung longsam kabalangnya hau Jesus Christ. Kibadan na po jong tuai Jesus Christ. Kayang ang bet kabatip yung Jesus. Kidiban sakot ho yung ginigijing to ibaw sa pon to. Piu to ang liw ang pi kikon tu kongo yala kikime kikpa how try. Pi ganig kaktiyan ka ba ang how try. Kadang nak ni kisi si absus Broadway. Kabamut baka jingkren ka jong absus Paul haga ni kisi. Lakalong haga jing imsimet, lakalong haga balang, lakalong haga jing shikri play, lakalong haga shongka shongman, lakalong haga long yung longsam, kadai bet haki brio kibala dan how Jesus Christ. Kadai bet naga jing iper ka bakraw naga brio kibampat dan how Jesus Christ. Pi menta kanika jing kabaong nilatip yo play kayeng jengi kala dan yo Chris kat bakarukom peniat pat kalong dah karukom jong ni percaya ka sistem jong karukom peniat yeng peniat sem kalong ha karukom jong kani ke percaya bot kum cuy te ngakwa ngan peni kani karukom long yeng sem apabila dan how Jesus Christ kabanen kong ukuran igi khon kikti piong piki khon ko ngo ilagi kime kikpa how try kani kitien ba how try nama kalong kabade buram mi ukpa ba yalaga kime kabalong ka hukum kabanin kong kabadan jingkula bamen yo man baha bat bamen yo Islam magapatay to ini sange chwanta fi abu kulan ni yakikon kikti Bagitay ban kongo yaki kime kikpa suong sukongo matla kamto uong kongo yaki kime kikpa how try kabamot lada kikon kire kibala tip yo play kire ban kongo kime kikpa bat ladangan ong bet kikime kikpa kire balong kibala tip yo play kamot lada katuka yeng kire kibala dan how Chris Kini baniya lu kat kum kinong rim jong Jesus Christ. Wang piki kon ko ngu ikikime kikpa how try. Namang ni lang badai. Kadai wang buram yala kikime kikpa. Fika ni kitin ka ba ang buram. Kitin English ka ang honor your parents. Fika kitin honor. Kitin honor. Kadai kitin ka ba kraw. Fi hagini gisni kan siong yang kita balai baka ri jat ben ri wayar balai bakilong yung sem ki klumar balai baka sinong gathaw pa yung balai le jelay ni kani ka drugs ri ka jini balai jur ka ni ato athem ka rape case kani ba khat kini kikam Sneo kam sneo bar khot ka bamsa bampong ni bar khot ka rung lagalong ha politics lagalong ka government lagalong ha imlang salang kalong seng bhalang lagalong ha jing shikri blade kalong hangno lada kalong corrupted lada kada ni ka buot hang ta ka bala sneo lada pipet pa ka sedang lagalong yong sam dan
nai ong dah kumui pat nai keren dah kumui pat ngan ong baik menganang ni clear dah kebesyai la dah ying jong pi kadai ka ba piklam ya kat kum go jing tip jong pi yo kuris kan penmi ye ki khon ki baya iya ga lo kom jong pertai balai ki khon gum tre ko ngoi ki me pa kadai ba ki klam tip yo just kuris balai ki khon pat kim tre ban tip ki me pa kadai ba ki me pa klam kai kin du ki dang la melame ki ga ganti ki badai kum no ki khon kin buram kin ana angak tin English ki me ki pa la ki klam yo I fi ngadang sidap keren ni kene ha jing sang Bible study fi balai bau Isak adin uladap ko makhatsan kan terus na magapor ba ay yalam yo ushgari moraya abo blay wa ang Abraham shimno yo Isak khonj me lech lum so way lum jogari moraya hangta men thaw gaduan hangta men kinyano yo Isak ongno yo kintin men peniap u Abraham u yalam yo Isak nda po ishlo lum nda dep thaw yo gaduan nda u Isak upet u ulang berat u Abraham u simpen mani u te bakti bekerja u bu ulang kedua kabamut ba u Isak u snotho bamenta ulang berat jeng jingnya demo fi ingat ngaku avin snap ai kata ketian lesi ke kham dan ka wei ka nongrim ka bang ngaku ngan da pensyai fi balai haba u Isak ulah he ulah khna samla hagan urukom ba uklem yele persya ila ukpa ba utte bakti kejat ba umur penia usai ke Dakar itu moga tari itu Bandung uru uklem menyar khamya khomo yiru balai uklem yele persya wa Abraham piti balai kam dei setia ba tiang mania kam dei setia ban ong ba dan bor ba latte yu wakti kejat kam dei ta himla te yu khna samla bla samla ndai bagi bonut ia datang baru kepai. Reka ika ba penlong yo Isak ba un ngap baru syabet usabmet bet hak ika ba kepai. Fite balai. Kadau kadai ba Isak ula yo yo kepala jong. Nadu padang red hadu haganis. Ka ika ba kepai le uyo ba ka ika ba le kadai ka ba le ika ba usnot baru le ika ba dan buram ika ba dai baru balai. Usnotho ia ka jing im jong kupa ba udei ukpa ubada snotho ia blai ka ketino blai but utip ba ka ega ba ukpa ule ka dei ba dei ka ba mat ba ukon u itho yo Abraham kum kupa uba shisha fi ka jing bam ko ngo jong ki khoni ki kime ki pa ka dei ka jing bam itho ia lagi jong ki kime ki pa ia ka ta ka jing long jing im ka ba kat kum ka ta ka jing long kime long kupa dan ong baik dia kata dia. Lada ki kon ki dan kita ke jing itu. Yalah ki jong ki kime ki pagi not batang ban syukran sarang ro ki not. Lada ki buram ki kime ki pa. Hari ka dau kalang ba ki kon u Isak lada u yo Abraham dewa mau ba ka jing im jo mi tu ithau no ta ka jing ngai bele mi tu ithau ta ka kom shekri bele mi tu ithau shu ong bele menta ka singa ne a jing knya me uni shaje unum kiwi dulo unum tre kiwi unum tu le tre le ru un pne un yethu man ne ka sara un ne chi un hala un pertau no pa ne mun pnia nga ngani tu vi ki bo bon ki belong kom ta menta kata ko de bagi khon ki pe ki mek pa ki pat chan ya kampat dan ko to ka jing itu igi ki mek pa na ka dau na kren ni gane da ka jing shai ka bakat kum ka tin job le la da dei ye ki khon bakin ko ngo igi ki mek pa ngan kren ba de gane padan kam te igi ki mek pa bagi de ban so tho ki mek pa teng ni pa ingi igi khon ki di drugs ki wana yeng ki lek lumar kikiat ki penkelumar yang sam pangam ki kme pa pi bin pe pa ga ta ga dei to shibu ngana anu sangai fi agane pa unu tharai buriu na bar ani long police station mane le kelumar mane penuet ang to po so unda ka ka no ro police station to no ro no tip ang to police di ga don bar ula mane he surok sin disen ke tim andai akamat jong polisi no dopo
Ika taga dei ka bang ko nganon rakum ga nuksa ba ben shai. Bali ti ki kon ki krem ko ngo ki wana yeng ki lempat ka tiar tar chat ki kiu ko pliang yam ki me pa nang ta shem mi ka pisa ka tingka mau pendik penen jalot pen kinyo yeng do tia do jam ka bakum ka ta sudah mentang ka bomon. Kai ga daw. Ka daw dei na ki me ki pa. Hat kala ban pen mong fi ka ta tin rengan ong be. La da ki khon ki tieng fi ki no ta ban nam ta. La da ki khoni ki buram fi ki no me. La da ngan ong da ko ki tieng. La da ki khon ki ie de fi. Ki no me ta. Ki khon ki bo buram ki ba ie ye ki me ki pa kem ko apen so si. Ki me ki pa. Ba nga kren ni ni de jing snot ko. Balai wa so pol no kren ni wa ko ngo ki me ki pa. Kumba utrai. Wang buram ye ki me ki pa. Nama kalau kau hukum peningkong keberan cingkula. Pi balai ukuran daulah dep ukuran ini usaang tu berkhad ke bobot. Piru ki kepa tuat pembitar lagi kon. Ada itu besar pejai kiri ke jingkai. Maka jing senang tuai. Kadai kata mengakuran mengat. Ada lagi kemai kepa ki kelam hikai ki kon kelam senang. Kelam ai ke jingkai. Pi ke jing senang ke jingkai ke dangkap. Kajing ikai kadai kebetulan kan man ikai ban tray ban kata ban mau ban sar ban clean ban pe kejeng ke semua dia kebetulan kan. Kajing ikai ban nangi ka akor ka buram kadai kebetulan kan. Kajing ikai ye kene ka mau kene ka discipline ye sem kadai kebetulan kan kata kata. Man ikai wat ye kene ka lek hoi de suba oh ye sem kajing em dong brio kadai kebetulan kan mi kon kiki. Hendai kajing ikai kam tam yo play ye ka kiti no play ani kai ki kon ki ti ge kham dan kam shu tere la ukpa uklem hikai la da ka jing im jo uklem dei setia u ba pulia bible ba tip kiti no play u ba im ko ta ukpa u ya lam ke yen ke jing shakri play la da uklem le kum ta ngani thu vi kalau thik kum open bitar ki kon bale on piru ki pa tu ben bitar kajing pun bitar kami da ladafi demand ladafi dawa bagi khon kin buram ki pun bitar mana ki khon makin buram no pi biklam le iki bagi deban buram taka daw da pi pule ba ai ki siti kum no ngi pun bitar ki khon kum no ki pa ki pun bitar ki don de ki pa ki pun bitar ki khon kami kai klemsneng ebe ong bai no we ki kentien klempen biang wat ya kabam ka di klempen biang no le ben pen man bagi kuat pada bagi kon kin buram la dengan syukuran nilai kambo nilai kidan ki ba pen even man ka akor ka besni kren ka tien ka bam dai pen even man ka di ka bam kum no trai pen buram ki kon ni pi ka kalong ki ka balong ka bam dai ngano Kektian jom play kamlong siliang. Haba ukuran siapang kikon ukuran ru ikikme kikpa. O pi kikpa wat penbitar lagi kon rai tos. Satu pecah iki dekat jingikai bat ke jing sneng try. Na keren ni kini. Ngaju ong berobor ngam tip lagani ke pateng benriu jingikan pediang ni lema pi ke berskam. Renga ngaset ong kum ni. Baki nong rem jongga Bible. Ladang ilalong Kristan ngingay. Yaga ketino play. Ngam ngek baki nong rem jongga Bible ki kelano. Ndah baka pertay kalanang kamstan. Ngam ngek kita. Dapi pengek kan awat norungan ng priang kita. Compare lagani ka pertay ka kela kongpong kat nupo kongpong. Neka start kat no kumba ong Hebreo. Ong no ada ketian parang kalong advance adu kat no. Kata ka modernization. Ka ba kraw kadu kat no. Syangan ong Hebreo ni ka por. Kinok rim juga Bible. Pimlapan kala iki. But ladap hipan kala pila. Kamba pin poi siya ka way pat. Malkata ka dega problem. Ka ba mentang iyo ikaja.
Pipuli ke kitab Proverb, pipuli kita ke kitab Leviticus, kitab Deuteronomy, khamta ke kitab Proverb, Quran Shai, wang baik, seneng ilau jong kuat tengkai ilau jong ding sempat, tau bertengkai ding sempat wisi ilau kuat, wang sempat ilau kuat, tamu wat temu peniap yu, wang kono bala syu ino kum tu ulang ke jine ranya ke kami. Fi mentang menut syu benem ta, tangman keren korong menut, tangman ada ke be menut. Seneng gi kolom non, ai erom non. Dan kimi ke pagi begini seneng gi kol. Kun gile apa syak gi berngam pet ni yang kimi ke pagi tiang. Yogi pet yogi no yap. Ngako nganong fi ha kan umur kompiting gi kon yogi le no yap. Tala daw no ro lada ngasukunan bet lada file ke badai lada daw no ro pinit bat no. Mlate benle ye. Ngayo ina ke ketin ke jong play. Maka Bible ke klem ke lah. But mentafi you ika problem. Bawat haka education system ru lah. Mola la ai de ka wepat ka rukom bagi kinoi kai kimbechu ben shop ben sempat. I na school ke bedang red. Ngaperkat anu rukom ke kelang ni rukom. Mano boleh ai ko meni ke idea. But ya, kau ngu ikataru nama lada le lada bakla syakem. Tapi pet baru kedai ban pun kelai kinong rim ke ketian ke jong play. Fila finong yang ngabang keren ngalong sadin em. Ngate ngam au bang sadin. Ngakwa nganong baik nganong rim ke ketian ke jong play. Ngile skol mengingiti yang kinoi kai ko mati palat iki. Io igi brigo crowd mi e tu por stanza a garigi menta hangno bio igi brio ki balong ki no yalam ki crowd garigi yimda ki no yalam ko medan ki brio min shwa garigi si jantia metang sha yalam ki wei kay gada ni klempen mi igi khon ki ti lani ki khna school ki no ki khna puli ki bete number ba la shu i kum to da do feel ro pass ke education ni ko bukum kata lada feel rupas ke baro ke problem ko bami minta kadai ke jing ko baklau lada fi pen kala keren ifi ki kun ki lada fi don ki kimi ki pa ge ba pe fi sa ge pen biang fi bele bim ju ko ngo buram ki mi pa fi suk dan ki kun ki ba le benyi kimi ki pang kwa nang fi kat komunik tin ke jong play ka on finom Islam kat komunik ka Bible ka on finom man baha ka pertai walik mut ba fin man baha walik mut fin Islam la da fi de benyi kimi ki pa nai le ben kimi ki pa de kimi ki pa fi gri ki ko ngala keren komno kimi ki pa de ben long komno ki khon ki de ben long kini ka bangga keren tak sini kedai kalong long sem ka badan au Jesus Christ. Nai ong ala long Kristen bi empat kum beriu pertai. Do belong Hindu, do belong Hindu, tu kena uba puja balang sini ru ngani tu ifi u kajing ting kimi ting ka pa ka bala pala. Kad bo belong Kristen ru le kum kunda yang se. Na kwa anong ifi ni ka pa tu ngin perkhat bahai ki. Nakran namar bagadan ke jingkit kle nakwa bangan pen ifi ba pide bin sun tho kai ge pile ngile ka po ke jingtip ke jingi yo Jesus Christ no la dep kren ki kon ki ti me ki pa nge fi yu kren no wa ga khat pasan phi ki shakri ko ngo ki ta ki balong ki kin ra chang fi kat bakum ga do da ge jingting buram da ge jing nyo ha ga bishi stap ga do no chang fi ko ma Chris daga ba shakri khamat kum ginong pensgo ba ai brio regum ki shakri ukris daga bale ga manu blai na do mensim de shakri daga jing sngo ba kum how try to am ki brio ba fitip be ki ba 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 o e rule ga tai ke nyo priang pan ila di now to try law long marau la ne wala do pet kalong balance kitin job blai kren tangi ki shakri wang
Pigi kan rat ru to le kum ju aki da ka ba ino e ka ba bernyam ba pitep po kan rat jongki bat jong firu udan ha peneng bat bom dan ka jing nyau sin yang kapat bat Fi ne bar khoi ka kran i kan rat i nong shikri mo ki shikri sarkar ne ki shikri ka kano ka kam fitre kano ka baro ka kam ka de ka dan buram mole ishim ka de ka bom dan buram tang bala da fitre trai namar ba filatep yo kres le bahaya ke ege bala ai fi nai long careless la da filet ban trai wat ayen ki briu le bah namar ba fi shakri yo blade ka ta jing le to la fi trai ki company na fi trai ayen ki briu fi trai po sarkar fi de ki shakri fi kane ka de ka bang dan kam ba ban snot ho namar nda fi pe ba agine ki sni Kadang kecing wat haki negi bat shakri la negi batrai. Shukri na tu batrai borman. Negi letrai yang gibriyo. Kidegi balate bi kuris. Nda kidegi batrai yang tresam. Ashim kontrak tu goya. La ay ki na magidegi batte bi blendrai. Shisnem ru pendap asnem ru pendap dalam tasa ka. Lut klumar ka pisat kam sut ho julek careless. Hangno pitip yo kuri sa pitrai kunta. Fikiran ki brio kiba September man ai ya gajing trai haki kasi jingi nama balai ki on kala ba ai ud khar gam pendap udang le ba temut dur kami kum kata hangno kami nama ba ki bobon ki kasi ki bala atip yo Jesus Christ kidang le ke les ne ki khlem le aku badai ban le mon larang keren itu betray ong no mo ong itray bela pitray bro still tang shupoi ka satade la pep nang ta mandi la pep nang ta tang shupa kala keren fi jano ta tray i tu shu i kran tu try ba preparation ki man se beno ani ku mutu bala shukri play le kum to nim kwa kum ka ta gare ma fi ka kani ka jing pi kani ka jing tho na kani ka pa kadai ka ba ngakwa ba ngan ong fi kum ne ya ka eke ba pile a ka jing le ba ka namar ublay un kan tiu fi na ka tu ka ba pile uli yo ne ba je sang pile sneo ka kam uli yo ne ong le ba ka mo blay ba pile careless ka kam go pitrai uli mul kum ta khani ka kam go ba pitrai ro ka dai ka jing shikri play kadan kam kani ka jing hikai kabangi dai ban sungut ho kurani kini ki kan ra fi danga lesenga zapten ni nama kani ka badan kam ba man pani fi kani ka jing kran nang ne fi kurani ki kan ra u ong phiru to le kum jo yaki patra ya pa jo fi ala vidani la dia ko authority ko bor le kum jo yaki daga ba ino e ko bernyam pitip bau kan rat jongki ba jong phi kun rat jongki ba kun rat jong phi kamat la dau kun rat de bala tip lai udan apne berbom dan jinnya lin silang kaman pi gabang aswa ngan peni feeling kot namar kala jan kot kani ko por ka bang po kani ko perthai ka bangi em ka dei ka bala peni ai ka dei bo jing dum wal ki banget kim poi berkhat ka lada fi ai pressure lada fi ban khia ki bedana po jong fi ki popli ki du thi akim suk ko mensim ki trai po jong pi daga jing bom suk nama fi ban khia kan mau phi lada fi ban khia ki ka daga mensim man ga trai fi ka ba penjen jar kita bat nga kwa anong fi ka ni ga pa thi ka ba snot na ban ai pressure ki bre bat ka dei ka pa thi ka bala tang kata minta bagi beliau kini opang kali kini op depression dengan sekarang ni kini voice message ke banuan teman tak sini ni penkot ang ni banyak sepen ibalai abu sopal ukuran kum ni ia ke kam sangka man
Kuren ki kon ki kiti kuren ki nong tray nong baro ngan sapen iga daw. Tingin lang ini ay ko utray. Utray ngas nong ime ba mehikai ni gini igi ay. Paling ni ka jingpen pao ba maayo af support. Niyo ba ni keren men tagas ngi ka kitiyan ka chane. At ni na niyay ablay. Bakan lang ka jingker ko ba krawi ka bas ngapa. Na niyay daw men siya makot men pensay men katay kon ki kiti. Kimi ka pa siyang kansaman. Nagamta ka purang ka chane. Katengga badan boltang mo ng Jesus. Amen. Toblen ko kuifi. God bless you.